Peit kine ki khñiang la set hapoh bilor. Ngan rah ïa kine lashai ka sngi hapoh Agricultural Department ba kan bishar bniah namar kine ki khñiang ki la don lypa ha kper. Nyngkong nyngshap ki bam ïa ki riewhadem ïa ki thied. Hadien da la kham ïaw ki thied ki kiew ki sla. Nangta ki bam ïa u sla na khmut haduh shapoh. Bad mynta u snem dei u snem uba kine ki khñiang ki da bun palat palat ha kper. Nga lap ïa kine ki khñiang mynne ka janmiet ha por ba nga sdang ban puh ïa ki ñiut ha kper nangta kiba nga la thung riewhadem. Te phin ïohi hangne kine ki khñiang lada ki long kumne ka mut ha mynta u snem yn ym ïoh bam riewhadem, yn ym ïoh kheit riewhadem shuh. Bad lada long kaba lah lashai ka sngi ngan pynpoi hapoh Agriculture Department ba kin bishar bniah ïa kine ki khñiang ba kin wad ïa ki dawai ïa kaban ïada. Lym kumta te ki nongrep kin sa jynjar hi kheit mynta u snem. Namar kumba long ïa kine ki snem ba la dep ngim ju ïoh riewhadem shuh namar ka jingbun palat kine ki khñiang bad ki bam ïa u riewhadem. Na khmut ki bam shaduh shapoh bad u riewhadem um long shuh artat. Te lashai ka sngi ngan rah ïa kine bad ka sorkar ka dei ban leh ei ei ban wad ïa ki dawai ban ïada na kine ki khñiang. Nga da set khnang kine ki khñiang hapoh une u bilor namar da buh habar ki par bad ki phet bad shane shatai. Mynta nga buh bad shane u bilor, lashai ngan leit bad uto u officer ba un bishar bniah ïa kine ki khñiang. Lym kumta ki nongrep kin sa jynjar tit ha kane ka snem.